Hagine ki kandidat sengi ka Hill State People Democratic Party HSPDP kabadai ka seng riulum ka belarin tam hamme khalaya kalpan pau ya ka jinglong kloi ban pteng sing bha ya ka Voice of the People Party VPP sha ka Regional Democratic Alliance RDA ka kan hun ya te lok ki seng riulum ka jala ba kan thup ya United Democratic Party UDP bat ke HSPDP o presiden ke HSPDP ubak ke pi pangniang ulong ba ke jing temua khmat jong ke jing te long jong barok ki seng riulum kalong banyo sansyare ke jala ne banyo yalam ha ba kedeu ba ke jing bom don jing te lok kan pelong ban chulej snok sa bat ki seng he kari ulong ba ha ke sansyar pat ba la da phai shaki khana men barim jong ke jala ne ke san pathai jong ke India kalong ka besitom sikat dai ban sansyar himarwai habakali la ka seng kanun ya wer na ya ka UP sha ka ADA uba KP pangniang ulang kubur ba nadu bala seng ya ka ADA ka jing temu kalong ba barok ki seng riulum kin ya don lang ya kedup lang bat hadu mentaru ka kan hun ka don ya ka ju kanong rim ula kamru ba ka jing temu ka dai ka ju ka jing yo i jing angnot ka ju ka jing kermen ba kan don wat banthau ya ka sarkar lang ba ka jing te lok jong ki seng riulum uba KP pangniang ulong ro ba upreng seng bhai ya ka UP bandon lang ha ka ni ka thup jing te lok kumju ya ki wei ki seng rilom kumban chu kedeu dang shin ka UDP ka lakhot la wer ya barok ki seng rilom ba kan thup ya ka UP ban ni trelang hapo ka wei ka sitri ban ya da ya ka bhagamet jong ki trari la se ki ne atli ki seng ki la klet ya ka jing kren jong ki nong lam ka UP ha ka bagil ong ba ka jing mi jong ka UP ka long halor ka nong rim ba kam dai ban long kum ka HSPDP ne ka UDP ka kerteng seng riulom ka dona ka UP han rai gane ka mut pat ba ka la ban trai kum balong ki wai ka don ka jong ka sandur bat ka nong rim ngilayo i ba hadin ke election MLA jong snam arjar arhulai ka la don ka jing persang ban thau da ka sarkar ka baklem don ka National People Party NPP bat kum ju ro ka BJP ka Kongres Trinamool Kongres VPP UDP HSPDP bat PDF nilai keren ban thau ya ka bakum kata ka sarkar hanrai klem poisano ha ka bakut ka UDP HSPDP bat PDF kilalai ajeng kersan ya ka NPP hadin ka jengmi nak election MP mentau snem ka UDP bat HSPDP kidai ki seng ke persyak tak jutam na ka jeng khun bat ka jeng job ka VPP ki nong elam jong kene ki seng kilas ngau thu bhaya kata ka jeng hiar jong ka wot jong ka RDA kam dai ka bakai la se dai namar ka ne ka daw ki kwa ban tam lang no ya ka VP sha ka RDA khanang ban laj na ka le ran yo ba ka le jong ka VP kan penjak ka teng ya ki ha ki election district council ka babaro ki kmilanti ba kan long mentau snem hadin bakut ka jing penjalan ya ka semoi trekam jong ka Khasi Hill Autonomous District Council bat Jante Hill Autonomous District Council dah hendu benai kalong ru ka basai kum gasi ba ka UP kan omtre ban ya trelang bat kini ki atli ki seng san bathai da ka barung syakata ka ADA ka UP ka sngeu thu bhai ya ka jing sngeu jong ki pat ba khamtam hadin bakil Punjab don burom ya ka ha ki election MP ka badai ki election ka bansa kan mau pateng la pateng rei la si kan lompat da kumbai la da ka por ka dawa ya kini ki seng bakini trelang ban thau sarkar khamtam la da omdon ki bala ban job bun ngut tang marwai nakaliang ka UDP HSPDP kin hab ban yepan doksa ha ka jing khon bat ka UP namar kum ba kalong menta ki pat ba ki nge hi shon ya ki ne ki atli ki seng nakada ba ki pan i da ki kam pa ki kham sngeu tanat ban don bitang ha kaliang jong ka sarkar wala da ki hab ban shong tang halor ka tnum jong ka boss